Bagawan baar hak Tengini thap tilang Balai di Dashisha Kurba Dashisha ke Blue House Ipini Duit bad penjenal Bagawan balai hakari leres Ini duit bad penjenal Insa Shillong sendan Nakabantai henman bernakabanta jong la jong Kumshi benda banwan rai ke jinya jinya teli ha kashnong ka thau ka seng samla Rudiew umroi kala penlong ya katayo lekmen ki samla lani ka youth week ya ka bala penlong hamadan ying dorbar nongra umroi dong Rudiew Ribhoi district ya katayo lekmen ki samla las dang nadu ka kat south ri uno pra but ha ka bamenta ka sngi kala pota ri uno pra kala poi sha ka bakut no ha katayo lekmen ki samla kilayo shimbenta shibun haki program ki baper hakas ngi penkut jokatei katayo lekmen ki samla lawan bansaki da uba George Bilingdo u MLA ka umroi constituency u balong u Kongsan u samla Arif Lingdo u sembut Kongsan u samla Samuel Kurba u rangba shnong katei ka shnong u ba pi dekar u presiden ka seng samla u samla Bayaisha nongdhar bat kiwe ki dekhot jong katei ka seng samla lemru bat ki riurang ba ki longkmi bat khamtam ki kun samla bat ki heb riet Jingha ka prathai ti pen yo de jing shisha pilong ko de jonga Ia jing tai sitam pujuki mat khamtam nang kwaru bagaseng samla kan nang ai jing kersian Yaki kun samla ki jungi haki jing puli ki jungki adang ngidon nglat nang munta ka tuition ban ai free tuition jungki mo khamtam ka bakile nang ta banyele matrik ikwa ba ikun samla nani na thanyum roi ki jungi kin kiu shakmat ikwa iki bikin poi shadu shate shakliar mo bikin yo ya kanam ka burom ndai tang kataru ndrei bikin yo yaki jing puli ki bobha shushu apreng juki jing juki bobun ki longyeng longsam dengi kermen pat bagseng samla kanang kersian ni kun kini kilat klenti bakin pentibit yaki kun samla ki jungi haki jing puli ki jungki pentibit haki talent ki jungki ke bakidon bakini kiron san ke bapi ai na ka benta bensyat ban kemen ke long sisya ki banang kentiu ki sap ki talent jungki kun samla nang bun ba ki ki bang ko ban keren netang iwe bang kuman penkut ya kini kalumpung mo ha ka bang ni sibun ba ki jimtoy ki bapilayo kum kadong kum kashnong mat khamtam hapok jingalam jong irang ba shnong hapok jingalam jong i rambot dong jungi pilai sunrop langkat ni na ka benta kalawe bat khamtam bat min ai min sim yaki kun samla ki jungi na ka benta kalawe ki jongki te kan mau borobor bafin kiu shaprang umdon benti ka basuk mo bafin si ob benyo beda ka basuk da basyong bisi jaka umdon kat bafin ang ko ban kiu shaprang kat pinang ko abang kiyo shakmat kata pinang abang tresitom kata pinang abdor ke jingkut jingmut bat kan mau berobor ba pinbu baik ya ijingmut ibabha ha ke jingmut jingpakat jumpi lada pitung sumbai ubasniu pinyo so ne ada pitung sumbai babha apa habai sbo habai kendo mo habai bat hanta pin sayo so dei hanta kalong maka meriang ke hikai ini kerap teriang hikai ini balada ha ka jimut jung pakhat jungi ibu baik jimut jung pakhat ka babha ban kiu syafrang ban tresitom banum jaitu hantangin sa kiu syafrang